Nongjeri Trade Welfare Association ka kenhun jong gitrai snong trai jaka jong kathan nongjeri haka arpo terik uyayong arajar arpun riu kala penlong ya ka general meeting ha nongjeri haka bayadei bat ka jingmi ki kenrum kenram bat bom snotho jingmut hapdeng ki artli ki kenhun kata hapdeng ka Meghalaya Commercial Truck Owners Driver Association bat ka Southwest Khasi Hills Truck Owners Driver Association. Hakaba kala danru ka jing pakhang nesange kamay ya kikali banlekit ya ukuk na kathan nongjeri lashi benai. Presiden ka Nongjeri Trade Welfare Association uba Mandilos Nongbri habakren hakilat pathai kubor ulaong baka seng hadin ka jingelang kala rai da ka wei ka jingmut ban pediang ya ka jing penyad da serial number hakabaya dai bat ka jingkit ya ukuk. Kumta ka seng ka khot ka wer ya kini ki artli ki kenhon bakin ya sukno bat bakin ai no ya ki registration jong ki kali jong ki kanang baka association kan yo ban penyad no da serial number ha kini ki sngi ki banwan uba Mandilos ula ongru balada don kino ki ba penken ya ka jing penyad da serial number kumbalong ha ki por baladem ka jingkit kli ka dai ban shim hi da utrai kali unongnya bat kita kitrai factory. Nilayo ban pelong ka general meeting jong kanong jiri area trade welfare action man takasngi but dakoi ka jengmut nila rai ba ila menjur alor kani ka kam ba kit yaki cook nasne ka dong ka thain ka jongi ba mi kicing kelumar ka ba ka Southwest Khasi Hills Truck Owner Driver Association bat ka Meghalaya Truck Owner and Driver Association kilabu ya ka strike ba ki temban shu bangkit yo markuk jongi sini di nilarai ba kajing ya kelumar kajing ya terjemut apa dia ka jongki kala ne adu mentah bat dakwe ka jemut nila rai kum ka Nongjeri area trade welfare association ba ngi pedeng ya kata ka serial number ba baru artliki association ka Southwest bat ka Meghalaya kideban aya ka serial yaki registration kali jongki hangi kenang bangin yo no ban penyat ya kata ka serial da kata ka serial number ban wankit ya umarkuk jongni sini ti ngakerpat ru ya baru artli ki asjon kiba don kajing aper jengmut bakin wan kata kajing suk kajing baki la ban tre ban wan pelab yang sakani kadong kathan kajongi bakin don kata kajing suk jengmut bat ya menta kum ki trasnong prajaka ni la pedang baik ban penya ya kata ka serial number bat ya ki kali ki jongki ki deban phano ai kita ki registration ki jongki hangi na bungiyo no ban penya na du la shay la sisni ban penya ya kata ka serial number bat lada don kino ki ba pen keng kumba la dai ki por ki bala dep ki ba pen keng ki ba klamnya ya kata ka serial number te ka jingkit kli nyim shimshu ya ka jingkit kli ndre ka jingkit kli ka dai ban lai bai sha utrai jong kata ka kali bat nongnya lani driver jong kata ka kali bat kita ki try factory ki badon sene lada ki yai lai ya kata ka serial number ka bangi kum ki trash nong try jaka ki bangila bedang ya kata ka serial number te tangkane ngakarpat ya baru artliki astion ba kin phano iki kali ki jongki banwan kit no yo umar kup sene syaka than ka jongni ni ka serial number ba ka astion hi nimla ban khang yaki astion ki bapiar ki bawan bala sene yo le se don ki trash nong la shay sniru ki bang pom ya ka astion truck owner and driver association kumpadon kini kiwe ki asyon tilada kata ka asyon ru kapan ya kata ka bahak kini kiwe ki asyon ki pan ya kata ka bahak pikumutkan wanra ka singklumar tilada don kanno teliki asyon ru ki bawan ban belas kani kadong ka thain ka jongi ni pediang baik ya baro bat ki de ban ya baik kum kata ka serial jing strike ka ba la perlong daka makdoda bat ka Southwest kala ane mental janda penai te kala mi shisha ka jing jenjar yangi hang ni kamtam kikuk factory ki bedon sene kimla shu ban kimdon jakashu wat ban bu ya ukuk kiba kila dak thang te mentala don hi kumta jantap penai la jantap shimnai